Kikun samla ka Parish Sasnyang haka jingelam u Presiden Keseng samla Jetison Tengkan bat ke General Secretary samla Dajan ka Suchiang kila penlong ye ke annual retreat balai ha Parish Sasnyang ka balong nadu ka khat ar tarik naitung hadu khat saw tarik naitung ar hajar ar pusaw halor ka phang tu shat kemen barabor wat jupep banduai naka shithi beningkong u Paulus Shaki Thessalonica kala nong ka basan ka dekhot khat riu bat khat nyau Hakate kasni la dan lang ru Reverend Padar Jenstar nong klau parish priest ki executive member jong ki khon samla ka parish bat kumba ars pangut ki khon samla ki bala wan ban shim ban ta shitrahem shakate ka retreat lawan ban ajing hika ya ki khon samla da uba bhaku par shadap halor kate ka phang bala bu da ki khon samla kajing thumu jong ki khon samla ban penlong ya ka ne ka retreat kalong ban khot ban wer ya ki khon samla ka parish na keleng ki balang shnong Bakin syong puson bat ya mirjing mut ya kaktian ublay ban long barabor ki badap do umen sim bakut bat ban long ru ka tempel bakut jang ublay bat ban penthma ya kajing im kum ki khon samla ha ka balang Ông đang gồng